Hakapor bagi kon samla kedang ya kesan nakadawa jingker do kam kerdo jam bagi babon ki mat ya ki jinge haka jing im nakadawa jing bom yo ya ka kam ka jam ka babiang penban lase ki babon na pipin ngol ngo ban yo sngew ya ka kubor baladon ka we ka kon samla ka balala ban kamai hadu silak prapa wajar haka si benai nang baga direct selling industry ka ba kerteng bedik mat private limited. Ini isam lakan tei ibalala ban kamai hadu katei hakasi benai nalor ki wei ki jingyo idei I ivanri karluki iba syong basa hanong thmai modinakar jong kanong ba silong habana kalian usawa yom ulayo banyak keren badi hadin ka program half yearly recognized ba pelong mentakasngi ka arpo dari umnai kendai usnam arhajar arpusau hasdet central library na kalian istam la ivanri ilawer ya ki kun stam la banyak snok tilang badi kenang bakin la banyak tiulang badi namar kan ka platform ka ba idon menta kadai ka platform ka baki babon kidai ki khasi ki bayalam nakman kubli sibon madam na kamta ka por ka jongpi mo dan nangkong batai lengkot sipang kan ka company ka jongpi kubli sibon efisa hani ka por ngaku bibi senior leader jong ka Meghalaya ngakerteng ka jong ka dei Ivan Karluki mo tinggal adon hari ke platform la asna menta tinggal ke platform ke kerteng ke Vedic Mart Private Limited ringkat lambat isinya mo ini ridewi top leader jong ke Meghalaya ngiri hi bro angot kiba peni long kiba penya jangan ke Vedic Mart ini ningkong do kiba sedang ya ka zero ya ka business di hakane ka Meghalaya sa benar kan yo iya ka awat ni kata kajing job kajing film ang kata kan novel rang de idai banongkong no kumnor ban job kata ka awat hakana ka jelam kalaya kata ti ka hawat sa ngadai baningkong du bayo ay tukar rang novel rang kadi first badai baningkong du hapo Meghalaya di mangahot umday tang hapo Meghalaya ndray hapo ko ka India hi tinggal yes thank you sir tiha poro ko India ngadi mangahi bayo ning ko ka novel rang ti ngadi na po Meghalaya ngadi kasimo ti ha ka poru nga ya kan ka business kum chuang mo ngala achieve sibon ba kum ki travel fund ki house fund ki car fund kini ngala yo alot pada ka poru kani ka platform pangakwa man support kalong namar pa ba penmi ya kini ngala ongi fibon sin udai ubay professional network marketing pat ubriu baladon knowledge tika Vedic Mart kadai ka papiang ba ka platform jing aksif jong pi ka dia jong pi ka hakana ka company jing aksif jong ate baning kong du ki di rank shwa bat ka baar kadai ka ki mo kum ka kali kum ngan ong mo hoy ngam sin ba kwa bangan show off ndre at least ka kali ru ngala yo na kan ka platform hi hapding ka jing lenti jonga ars asnem bat katahi kadai ka way ka achievement ka bangas mutanat ya ka kalong ba ka income jonga hangi kala dai ka way na ki way ka bangan ong fi nga aingo sya ya ublay baka achievement jonga kum ki income jonga kala long no kampalat mo ya kin ong no sung no fi mo ya fila ya to ya income fila ban su batai hadu kan no ki yo ya ka kabahedo haka sipnai ka bangalajan cross mo silak prapau sipnai tikani kani kalong ba kajing Tracy Tom jong ki team hi mo baringkat lam nga ai met bat man sim yaki bat ka ba kongsan ne ka wi kalong ba ngipet aga rikasi jongi ngilap shwa baki ba nabar shwa ki wan yangi ndreha kani ka platform pa ngilap bagari kasi ka jongi kalong kham sakmat bat kham sakmat tat adu mentasa niyo I ti kajing thang jonga hakani ka platform kalong mga kentu yaki kun samla bakin wan hakani ka platform Vedic Mart Private Limited ni danya keren sipang ki success mo kadon ka keno kajing ka por ba hakani ka asna ma kidon bakani company kajing ti kayat bat hisar kajing ta kadon bat bapin success kajing kamlong ka pasuksa kajing kadon bat usha udon bat kijing ele ki don bet kijing pinsoi ki don bet kijing bisni ki don bet hendra ya bapi sngap ya ka donut ka jongpi katahi kalalong ka bapiang bat pin success hi katai sa ai ka khobor ko gua ban aisha ki wei ki bapai ka ka video mo ka khobor jing ai mesin ya ki konsamla itu tiba kamta mangre ka jik kudu kam kudu jam mo ho ai ka khobor ka bapi ko ai ka channel
ka hakan ni ka channel mo ka khubor ka bang ko ban ai ka long bang ka wei ko khon samla hang no fidon hang no firi tingen haka jing wat kam ka jong pi hapring ka jing ka ba pi yat ngangan ong ye pi tang ka wei ka platform bidik mat ka don ban pen success ban pen urlong ya ka jing ang nuot ka jong pi hot nya be ka kam sarkar hindrengan ong ye pi ka direct selling industry ka dei hiru ka wei ti ka jing wa ka jing a jong a ni sa khamat ka long bat hi ko khon samla wan ban snok ti lam bat ngi ne kieu tingi ne kieu lang kata hisa. Congratulations untuk rang ke Jambi mah, kalau kita yuk untuk kasih. Tuh, dan ini kita final untuk kafin. Sisi kadang jangan macam Jambi kadang kapor. Hakan ni kapor kami sih mungkin aku ikalong hi, ngaku aban pensarong kajat beli lojong. Ngaku aban pensarong, ya keri kasih lojong. Barang aku aban pensarong mo, kamtam ya kikun samla barang penseluru, ya kikun samla. Tangkata ingatan ban aisar ngamdan eru yang. Kublai sibon kum taka por ke Jambi. Congratulations ya biru. Kublai sibon sar. Ka jing jok ke Jambi ya ke Jambi ka rang de ka novel rang mo. Oh novel. Ka la long benong ko ko India. Hawacha. Kalau ke jing sarong lo ke jing fasih ke jing. Kublai sibon sar. Thank you so much sir. Kublai sibon.